Rasa sisin pat akan kapor, hari ka step jong ani ka sngi ka pamenta. To ini pai, syaka ktien ka jong play. Ka nongrem jong ajin slok akan kapor, hari ka klep mat kamta kalong. Naga kitab u Isaya nong kabasan pusan, kat khot kaban rio kat hadu kabakandai. Ngan puli ya kini kentien kumbal kilong. Kini kentien yong kumne. Wat pi yu try kabarang la ban syam yu. Tukar pat yu kat ba udang hacan. To baman on eno ya la kalenti bad ure bom hok ya la kicimut. To on pai pat show try te on sngosen yu. Bacau play jongi namar on mapar. Nama kicimut jonga kemlong kom kicimut jongpi. Lemne kilenti jongpi kom kilenti jonga ang utrai. Nama katba ki beneng kilong ki bakam cerong ban yaga kendau kom ta kilenti jonga ki kam cerong ban yaga kilenti jongpi bat yaga kicimut jonga ban yaga kicimut jongpi. Kapang pleng jong kacing slok hakan ka por hakan ka klip mat kamta. Kau kabang kuah ban ayah pi ki para bagai pi bagi perempuan ki bapet ya kan ka morning division hakan ka start kam takalong wat pi ya utrai katba dangla ban siam wat pi ya utrai katba dangla ban siam idai ban slotu iem hakan ngi hakan ipor kamta kipor keba bon kam hadu kata hakan jilong cingem ka jongi kaba man nagasgi ngi haban puta kom joru kom ki kena skol ngi haban pulekot ngi ban trei sitom bandopas kom joru kom kinong rep ki hap ban ki menstep banai Sri-Lanka jongki ban trei ban kata kine kilong kita kibang iwan kibai dei hakata ka jinglong jingem ka bakin chado henrei ka ka kuha ban ang yapi hakara ka khalap mat ka bamenta ka dei bangi dei ru ban kan mau ban wa yau blai hakajing ka jongi kabaman nakasi kabadai kajing wan ka jongi kabakin jamasim ban trei sitom lani ban mani yau blai ban syakri yau blai kane ru kalong kata kajing wan ka jongi yau blai nama rabangi ni wat yau blai nama wisayaru ultho hakaniga lenong kawasan pusan kat khat kawan riau rangi niwat yau blai bangi khat gerpat ru yau blai ublai ru undon hasenda jongi tang ba undon hasenda jongi ru un yarap ru yangi bangin yat lane bangin wat bat bangin phai ru shau try jongi u Jesus Christ. Bagin yoru yakata kajing isnai. Kabawan nagakat kajong blay. Bal kabawan ru kijing gerku hakajing em kajongi kabamanasi. Hakaspal kajong Matias ru kaang. Wat tepin sasyam. Tepin sapli. Hakarga por kamtang ang ipiki prabnay. Kaba komno kata kacingwan kajongi hakacing em kajongi kaba manasi kaba komno kata kacingwan kaba ngiwat tang yakane ki jongane ka percay lane ngiwat yoble dan artli kacingwan kasong pi batjet kawai ladang ngi kwa bau blay undan rengkat bat ngi bat undan senda hakacing em kajongi nginwat yau try. Inwat yau try kabaning kong today. Da kacing duai. Namar kacing duai kalong kabor. Nakabenta kacing em kajongi kaman nakasi. Kacing duai kadai kataka bor kaman yarap yangi. Kabalong rukom kal air oxygen. Nangi ibriu, nangi
Ngemla ban ring su yakal air oxygen ngin long ki breu ki bayap. Ban kham tam ru yang i kong ki Kristan. Ladang i ngemla su ban duai. Ban khon karpan eu trai chong i u Jesu Christ ngin long ki Kristan ki ba yap. Balaka baba ki long ki Kristan ki ba yap. Balaka ta poru u baman un yalam. Ya ka ching em ka chong i. Ban le iki kaba ublay kwa ingi ban le balay karan kam ingi ban wat yau try jungi u Jesus Christ ban wat yau try jungi u Jesus Christ kalong kabadan kam namar hagat khat kaba pra ka ang nama kijing mot jonga kemlong kom kijing mot jumpi lemne kilenti jumpi kom kilenti jonga ang try kabenta kaba ar kabang idon kaman wan yo try namar bagi ki jingmut kabang ingi don ka jingmut jeber khat ke jongi kame dei badulai ublai udon la ka jong ka plan ublai udon ya ta ki kaba u kwa bande ka chigem jongi ladang ingi muat ya ka khmat ka jong try jongi u Jesus Christ baladang ingi sham ya u hagaching ka jongi ka ba man na kasngi kalenti ka jongi baganti ka jong play kin om medhei henrei dangingi wat bat habangingi om try i wat yame yalam me try chusuye hakane kasngi baru sisngi bari ka ka bangingin le atrai ya ka bangangan le atrai kin long kat kom ka chimpaniat ka star ka chome bada bangingi duai bada bangi i wat kata Blay unyarap yagi. Kabenta ka balay gidan kam panduan yo try namar balay tho khat ka bakandai ka ang nama kat ba gibeneng gelong ka kam curang bani ka kandau komta kelenti chunga ki kam curang bani kelenti chungpi bar ki jingmot chunga bani ki jingmot chungpi banwat yo try ka long ka beren kam tam ha ka jing kestan ka chungi ka baman naksi namar ka jingmot ha ka jingmot ka jing prakhat ka chungi nama kecimut kecil perkat kecongi kai fair bat bulai balai sibon kecimut kecil perkat kiwan hangi kom kikon samla ban pensoi ban le ki kam ki basniu namar balai ngemwat ningkong yau bulai abangi ngi wat ningkong yau bulai abangi ngi om try rap yangi ban pensai bor atrap e penginang na ban wat jame ban don senda ban me atrai penginang atrap e ban ngintep ya kata kecil perkat ke jamiat try bahkan dei kecil perkat ke jamiat amsu bahkan kecil perkat ke jamiat kan penyan dia kalenti kecil kabangan ya ndrai try it lengba kacome kabangan wat pembe bahkan dei kecil perkat ke jamiat bahkan jamiat barhangta nana atrai ban job ya sibon kecil sniu ke babon chai badan sibon ki para mesia mengiba kodor nak kenau sisian hakoi kapor kabang nang lek ban yalap ya gospel ka jumlai bara kata kapor mai kendo ya wei uperlok ubanga ije ubran bat ya kan yam hindu bar kom tau perlok ke jonga wang pi yalap ya blai uba im ngiru idon ya blai uba im bar kom tau kata kapor ngong yo tau perlok ke jonga kom ni Piu hata kapol ngayu uway kuna liak ngong perlok pe utay kuna piu ubat so haba ubat ya uso bat hadian unbam ya utay uso hisgoto ba utay uso ulang ubachau lane uchau lane ubatian berkom tau perlok jonga uang kumne ba daitang utay kuna ubatip utau uso ulang ubachau lane ubatian Berkomta kala kapor ngong yauta perlok keconga ngong komne ngong tam ubriu ubalamat yau blai walong unong putem hakacing kaconga ngasnutho ba ulong ublai badan borta komtaru ngakwa ru yepi perlok bai conga ban ai pi sepang uneu Jesus Christ ubanga ngamat hakacing kaconga ya kaba lale kamba ke pala hakacing kaconga hoi piong kumta henrei
haka sisang yang keren ublay jongi ki Kristen udah ublay buat krautam obadan bortam obar laru ban lei ke bar bat hawi kali ko peneng bat ikhendau hendrei ublay jongpi perlok jonga bi udah ublay bacu thau de khati on omla banyarap ipi dalele ngina mdon kam ban thau ke to ublay thau jongpi bar hak ta kapor tau perlok jonga ula ong ho hak jing sisa ublay jongpi ki Kristen ublay uba don bortam kai ke cimut kabanga nakwa ban ong bangai bat ban share bat pi nakata ka cingitu khana klong wat yau try kat badama ban syam yu to kerpat yu kat ba u dang hajan bar kom taru habangi wat yu blay hakati em ka jongi ka ban sni blay unyarap yangi taka ka por kom ta tunani duai kokpa jongi bahap neng sasisin patra bi ka por hawan ka step jongan ka sni kom ta ngai ngo ime oblay ka mela ai ka kitien ka jome ka ba kren yangi atrai chusbe ka ba me ong wat yame atrai nama me melong ublay ubadan bor melong ublay wa krab bor ban melong ublay ubadan kaching ie trabito is nay men kerku atrap ie janga banana ban shakri yeme ban yaro eme ban penan buram ya ka kertain ka jome ublay o trabi me yo i wangi e makana ka slang juga ka pertai ka badap ka kaching ie sudah kach bagi pai Trabi yarab me oblay yaki prabangai ki praman suyem ki ba kodor atrap ye bagi nam war atrap ye yaki ei chongare ka pertai hendrai nengkong kinwar ya me oblay wa em namar me atrap ye me thau yangi atrai man me pelong yangi trabi ngawan ban duai naga bentar ki ba pang ba stam ki ba war ru atrap ke ciput kia atrai naga ka pertai hendrai trabi ngan duai kum chome abde ka snam ka chome atrai kin yo ekata ka ciput kia kawan nak kat ke jomel play. Sengaja cendoi ke jengi te. Jesus Kristus nilai pan. Amen.